e kublai sngi ye phi waro ki pralok ki wasnyao suku ye ap ye ki kubor wa phalla ha uniu channel ngai o mp haperdi ichat ikhya tene kasngi ki kubor wa kwa open snyao chaphi man ki kamni wa da em kawi ka jingjia ka wa da paw bha cha ki internet kamwa man katte wa phut ki doctor haduh phraphaw ar tylli ki Lymmein na ktien yong ukhna ha bihar te chwawos dangi chiki kubor snyao bha hamda mu ye subscribe your new channel we ngat how to bell we hetu khnang wa yo pten cho cho phi yo iki kubor we le uman phi ki wanang kong u yo iki kubor te tons dangi chiki kubor te ki pralok waro ngat ojan da dep hi phi upure ya kini ki headline yong kani ka kubor yong im ne kasni we ngat ole jan da snyao tho hi phi ki waro msnyao tho bakla de phi ki like no na itu iwatho ki wa haduh phraphaw ar tylli ki Lymmein wa phut ki na ktien yong ukhna ha bihar te u ong ayapi ha o ini to ikubor iwasakhiat hi iwa emkam we iwa yarab bha utip ile lara ye phi uyai cha u ap ya kani ka khubor haduh wakut uwi na ki khynnah uwana ka chnong bihar da kjut u na ka kjut wa phalla wa ongki career tumor heiwa da phut ki doctor haduh phraphaw ar tylli ki Lymmein na ktien yong o hapo ka lekanta wacha sumar u uni ukhna da tip pertut ya o kam unitish kumar uwa khat nyau snem irta uwa da chitom lasan snem na kani ka kjut wa phalla wa tip kam ka complex odontoma neida wa chitom jor o na kani ka kjut kamte da hap ki wo sumar ya o yo penmiet penbha ya ki Lymmein yong o heiwa uni ukhna da em tam o haduh sanphaw tylli ki Lymmein na ki wi won ki bru wato um le phaw ar tylli don hi hawayo ya kam kani ka jai kjut mto iwake ya ukhna uwadang khat nyau snem irta uwa da kwa wo yo ya isumar we da lai o na ka wi ka hospital cha ka wi won tangwa mem uyo o ya ki lat sumar wa pakka heiwa da em bha u da ya chem uwa ka wi ka doctor ka wa em ha ka Indira Gandhi Institute of Medical Science ha bihar ka wa da tip usumar ya kam kani ka jai kjut we da bu ko ya ka tarik wo sumar panbha panmiet ya ki Lymmein yong o hadin wada panyo o cha ki doctor da le ki ya ki test wa bonjak we kam jo le da le ki ya ki scanning we da chem ki wada he bha ka tumor yong uni ukhna we lada sumar smat ki ya o daukla ko cha ka cancer kamte da bu ya ka tarik yo sumar ya o da ki doctor he ki doctor ki wada experience bha wakan thup ya ka doctor Priyanka Singh wa u doctor Jeff Iqbal na ka dental department ka Indira Gandhi Institute of Medical Science heiwa dale ya isumar namo surgery ka waslem haduh lekanta yo phut ya kani ka tumor menda kut ini isumar haduh kini ki medical team ne ki doctor wasumar ya o da phalla ki haduh kate kate wachem ki haduh phraphaw ar tylli ki Lymmein hapo ktien yong uni ukhna tangwa kani mto kasen wanang kong wajia kamni manchwa le da dep em wa report ya kam ini ijia ha usnem 8000 khat khande ki doctor ka chennai da sumar ki ya uwi ukhna uwadang nyau snem irta uwati pertui kam urawindranath we da sai ki haduh sanspa arphaw nyau tylli ki Lymmein napoh ktien yong ute ukhna te kini don hi ki khubor wa kwa open snyao chaphi ne gajan mit e khuble ye phi bro snyao bha ye subscribe your new channel khnang wa yo pten cho cho phi yo iki khubor khuble chibon